Tenat Sports and Youth Affairs menjagas ngi ka shitrik rempang arjar arpsau kala priang buram ya kirang elek kai football jongkam Jylla kiblayo ya kanam lahduh haka Khelo India Youth Games arjar arpsau hakani kesngi ya kini kirang elek kai lakit hakatrok hakba kelayat keleng saudong harangkat ke trofi ya kini kesamna la priang sngewbha na bandaleri showroom ban kelayat lenti ter bat penkut ha MFA Stadium Polo. Hadin gani kalabut sa kijing penkut burom ikini kinong job dak Tenat Sports and Youth Affairs ha kabat ka director ka kong isawanda lalu kalalong ka kongsan ha kijing donlang president ka MFA uba Hamlet Doling uba John Karshing uba finally parian kebalong working president but general secretary joka MSOA. Kena ilekai kelong ke iki bas tenat cibon bab hi don ringkat lang hang ni bat ngi bab nai men sia mi ki khon jong phi bat ngi pau ne te nakalian jang snow mana beli ni kong ye madam director bidai haju upor chief guest kan si momenta ya ka jing pekre ke jong i tingkat bag daga jing mo jing train lang bag government of Meghalaya te la penstrat la penkemen ini ya kan ka jingon pai jini la pedang burom ni ndu nang tin po airport lawan pedang di ba bobi di SU jong riboy te kunju hadian lai ya ni boy do po penologi ni la ayo yang di officers jong ni po directorate Betul pedang burom ni te publish pun ya tinggal aku beli dulu ya baru tiba invite semua tiba dan bentar the winning team, the champions who have come home to this beautiful day and who is the pride of our state right now. All the players of the under-19 football men's who have won the Khelo India Youth Games gold medal in football, along with your coach, your managers and the entire team. We welcome you to this program. We also welcome your parents, your family members and our friends from the press who are here with us. It is indeed such a happy occasion for each and every one of us to welcome you on this day. Dia ko mo iba Jeff mentan nga tharay pila height pila khidang step, you must all be sleepy. Hinray nga iru pila shot ba hadrong ka to ka boss tinga tharay pim da samthia ado kata nga ngek banado pi rung hapo sorsolong nado mene hapo Guwahati hapo ba pilan rung ila persang na kaliang jong ka department ban pin i ya kata ka jinkmen ka jongi ha ka bagin yo ban pdiang burom ye pi naman menda ka sni pi de shisha ki klor jong ka ri ki bla wan ra e ka nam ka burom ka bla wan ra ya ka ne ka trophy na ka benta ka state but ni long ni sarong hado kata na ka benta jong pi ngai ku bla ya baro ki officers ki bla ya rab ru ban pdiang sngewbha ye ki ni ki samla jongi na do nang te na banalari ha ka ba pila yo ban shong ha jong ka te ka bas pila shat pila risa lesi fi kalibalay ni kwa ya fi fin shong kum to kalong ka e nga tharay ka ba phiro phin smotenat hinre ha ka jo ko por bangin la ban ai min sim bat ngin la ban ai nuksai ki wei pat ba ngilong ni la ban pin i baling ba ka jing tresh tom jong phi ling ba ki ka preparation jong phi ha kini ki sngi baro pilala banwan ra ya kanam shaka state ka jongi kamde ka bakai ka Khelo India Youth Games hakaba ki states baro ki le kai pat pila job
ya kani ka kusnam tingi sngau ka aka ka bagi don kam ban celebrate tina kata kadau ni penlong ru ini program ibarit bat ngingek bahadian kani ru phem pada that namarkan sadon saat li ka program hadian kani ila request the honorable chief minister bangin yalam ya phi shaka chamber jong I ban ni kendo I bat ha ju khopor ya honorable sports minister ru kum ju I badang don halinti menta nakata kadau imla ban joining I hakani kapor ti sasisien kumbala kren ki bhashwa jonga na kwa tang ban ai khuble sasisien ye phi baro ka jing tre shi tom jong phi ka jing do yap ka jong phi but kham tam e ka team spirit but ka perseverance jong phi ka jing durut jong phi la wan ra e phi sha ka ne ban poi sha ka ne ka thong. We were all closely following the games, I think, right from the very beginning. I was able to catch one or two matches or snippets of these matches, and we saw that it was no mean feat. Firstly, to be in a group which had, such strong contenders, Punjab, Tamil Nadu, UP, the big guns, right? The only state from the northeast, and yet you went undefeated in the group matches. Not a single draw, not a single loss. I think that is no mean feat. And then I think in the semi-finals, it was a little tricky, it was a little tense for all of us, but all the same, in that as well, you came out with flying colors. And in the finals yesterday, it was really a sight to behold. And for this, once again, we would like to congratulate you for your prowess on the field, for your determination, and for this prize which you have brought home. Way to publish what jong phi mo finang I mean sin su ini khna hakani ka program ko bamata khang bakan long kum ka jing I mean sin bakin nang la ban ya khmat ka jing ila ka jong phi mar ki dei shai khna ki ba la pen I shai ka sap ka phong jong phi khmat jong ka ri India hi pro koi te jing la jong phi ha pre jing ila ka te man la bangi ni po madan ka don ni jing phinyo na mar ni stho bangi kendo tim ki ba khlan te hadin bangi la ha hadin ni la det jing kun te bangi on phai ba chamrang yo be ta jing khi ta jing keman mar ni la ban job man la ka por ka bangi ya kun na ki game ki bangi la ka yo be ta jing keman mar ka ba ko tung jing la ka yo e jing job te ka long sha ka jing keman ki jing stman te kham tam ngam la ban dong ban khen ban mention ki mo ki hero ki bla pan isha ha kan ni jing la ka jong ka semi final yo sha yo u me ban lam lenti wa la pan isha ta ka sab ban bla yo sha ka jing ro ha po ka Khelo India ba long sha hero jong ka team jong ni te ka dei min hap tap ti nam ta jong te kum jo ni yo so yo hero jong ka match jong final u badon dor marbanyang bodai shaw hero balala sen ben pra ya kan ka trophy ki jomi ha kan Khelo India te tang ini kintian ngam don e ben kran te all the best yakin khna ru bagi nang tristom bagi nang la ben ra burom susu exterior ki jomi khushi ko bat kani kum kejalang yok dekai yo so jong kejing jong ka kermau ka kan riu terik bagi ban kickbox riwang ipi yaitu ka stand of program kebaklalian yang jong ka juga sports ni yang jong MFA ngilong confident but ngilong positive ha mariai de panai kurbe ipi ngong kani ka team tiga midon tikarmen ngipet iki players ngipet ka display ka jong pi bat kani ka jing community jongi kam samlong ka balen ai Kebesi bon pi players play trash tom play ni ka sap ka phang jong pi namar ban yo rong po ka Khelo India Youth Game rukam dei ka basuk lagan baklaga tang pratim pratik state yo ban ile kai di nalor bila qualify lepas ketika grup ke bapra menta phila la benora burom ya kejela meglah bro koi kejela meglah bro koi kamtam ki break di football ni so sorong nam ta ka jong pi kene ka borom ba piwan ra klong ke ka ba ngeni ai perdo na ka por ba kene ka borom ba piwan ra nget ru kan long kan nuksa nam tiki players football ki badon ka jeng nuot ban yile kai bardu sen yak sit hi bro ko wi kembang iba sunes ka kata jong pidang de nang po ka pra ka khandai snem ka lat jong pi karang bon ba sngewbha maintain yakini ka discipline ka sorkar meglia midon bokpa
ketika sorkar ke bapai kemat nam ta juga sports ke skor megalia ke dan bak pensimban ke tiu ke sports ke disiplin ke baper ke pekongsan tolong mangi mapi poro kom ki samlan bi ke sports la long football ni ki bi ke disiplin sim khai ne kam kini ke buram ke jongpi pilon ra buram ya ke yeng sem ya ke snong ya ke thajopi ba kam ta bi jila megalia hi bro kwe mangiak seprang ba de yang ji kum ke megalia football association in dorangkat in long kati kemon kati kediang bardu kumlam ong ba sunesh i community swaban yo i ka stit team senior team ka batbet ka baklain ngi don kam ban baklain ya ka unique jongi in sasang no shen ya ka unique ka jongi abro ka we ka state abro ka district tiga skem ka ni hi kan ya ram ban pentibet ban penjara ya ka sap ka phong ka jongpi ken dorangkat bat phi kum ki players nam ta ka bil ka biang ka jongpi but session na kublai ya ka sorkar megalia leng baka director of sports and youth affairs kabla shimkya kabla don kemensi banirap ban kesan ya ka ni ka jing ka football ka jongpi kubishbun